Kawai ka khynnah ka bakat san snam garta kumbah ka por khat wei statement step jong ka khat khandai tarik yong arajar hunrio kat ba kadang sondur halor ka khat wei saudong kala betut pat sentut chatwei joga te ka khat ka ba he umbha menta naga jing slam laong bagi bor pulet ka sora police station Mario yo jing tep kila let chikte ka khat banwat ya ka balai rap ru ya ki pulet da ki nong song snong ha ka te ka than henrei hadu bala plat ya ka ni ka khubor pat lap hi ya ka laong baga ka baklan kala ra ekani ka khynnah bat ngam sapo shu haba penti kana ye kani ka khubor wa mark e chalam MCS SDO ka sora civil subdivision ulaong ba yamanta la sange swai ka jingwat bat an bateng pat ha ka sngi babut ulaong ba ka khynnah ka wan bat ki bahayeng na Firozabad ka jilla Uttar Pradesh ha ka arpu pratarek yoyong arajar arpunrio bat wan saka shaka than sora bat ki wan da ka eco traveler